Bah Banteidor lingdo ameli kamau konstitusi ubadeiru menteri badai kemi yak tenan agriculture bat sport ke sarkar jela hakano pai singi siningkong la paidbah yak jingrwai video jingkmen la ni joy hakaktin pareng ya kani ke jingrwai video la penbiang penbet dekakan hun nongrwai nong tem ka bratip kumka Lanora Band na kasnong pingwai ha ka thaimong konro ha ka jingalam khamat usamla penbiang lang ksiar kum unongrwai ya kani ke jingrwai video la paidbah ha ka jidolang kidkhot ka Lanora Band usordar kasnong pingwai ba krisen lingdo ubadei rukpa jong samla penbiang lang ki bahayeng sambat kuikwei usamla penbiang lang ksiar ulai thu ba kani ke jingrwai kadai sapang ki khonsuat sipara ha ka ba ka handman kalit tribal laing brio ban psa yo para pat kalit school bat kadon kebenta ba kanong ai bala kamla ban ai pisa ban ai kersan ha ka pangkas tom hanrei ki para merjan kilet ban ya ai cingeram kani ka jingrwai ka dei joy hakaba ka chingmut chong kani ka jingrwai ka long bahadin mangilayat ya ki ching man ngila chop ya ki da ka jing tre sitom ka chungi bat da ka ching kersan lem chung ki wei bat ki brio sir ka ching yalam limti ka chung blai nyem sayo ai ka ching keman ba ka ching keman hang ta ngin smuthu ba ka long shisha ka ba kraw te ka ka de ka chingmut chong kani ka jingrwai Bah Banteidor loong ba kani kalenti sya ka jingkiu syakmat bat unyai don lang bat kisamla hak ban kentiu kisamla kathan ha kisap bakidon ila ju pelong ya kan program ko wi ka ba he ba bahkan mau nak liang ju ni kisamla bagi tolong ya mau kontrol buat talent kadai ka ba la wani shimbenta na keleng jong ka ri ka ba ki jong ni bat ka long ka ba chap ngala i ka sap ka phang jong ni kisamla ki jong ni aman ngau pi don kam kinong plelat piliti tamdon kinong plelat piliti inomla bania chaprang den rating ba ka jingi trelang na nong no kadi ka teamwork hi ka ba penur long ini mangila matasni ban sashipang bangin release ya gani ka CD ya gani ka video bagini ilo apo ka jala jongi paching ka wei ki jala de nagalang ka jonga hi ngada smoke comment shikade he ban ngani scam limba ni video kan datang ka ding jingsdan it's just a beginning mo tingin ang amla ya chakmat kumno bangin ang lapat bangin ang penmi kawai hadin kawai ka thup jingwai bar khamtam kum kani ka video ka ba bi ladam pha shanga ladam i ba pai ode ka ba ketik jemot ba khata mau bi ba dom jemot dam tata There's not obscure and everything rejoice. Make faith for us to make, showing sound spirit.